Ka jingïakren kaba san hapdeng ki artylli ki tnat sorkar jong ka ri India bad ri USA ka la sdang mynta ka sngi ha nongbah Delhi. U Myntri ka tnat ïada ri u Rajnath Singh bad u Myntri ka tnat ki kam bar ri u Dr. S Jaishankar ki la pynïaid lang ïa kane ka jingïalang jong ki artylli ki tnat sorkar jong kine ki ri. Ïa ka lehniam lehrukom Dhanteras la rakhe mynta ka sngi ha ki bun tylli ki jylla jong ka ri. Ka tnat jong ka Information bad Broadcasting ka la mynjur ïa ki mat treikam Digital Advertisement Policy 2023 kiba thymmai khnang ban ailad bad pynkup bor ïa ka tnat Central Bureau of Communication kaba dei ka tnat pynbna jong ka sorkar India ban pynbna lyngba ka rukom treikam digital. U Myntri ka tnat ki kam pohïing u Amit Shah ha ka por ba u ai jingkren ha ka sngi rakhe ïa ka Foundation Day kaba 62 u la ong ba katba ki kynhun Indo-Tibetan Border Force bad kumjuh ruh ki bor shipai ki dang don ha ki khappud jong ka ri, ym don ba lah ban kurup wat tang shi inshi ki jaka jong ka ri. Ha ka lympung Cricket World Cup, ka New Zealand ka la jop ïa ka Sri Lanka da 5 wicket ha M Chinnaswamy Stadium ha nongbah Bengaluru hynnin ka miet.